Ya kai ka bangi I ya ke jinge ke jinglong ke jingman ka badon hapdeng jungi hagani ke jela kumba kalau mentah pat kumbangi itip baro baga jela ji ka la kenjo san post nem ho news nem banwan haga jinga linti ka jong ka jela ndrei kalong ka basngusi bahabangi pai sha baro kiliang I baga jela ka jungi ka hiap arsu te namar kani ke jinglong ke jingman ka balong ha kani ke ri ke be ke jingi namar ka jingbam don jong kata ka mon ke bas kem jong kita ki nong yalam ginong sinshar ke jingi bat ru ka jingbama jong ki seng san perthei ki bala don ha kani ke jela ke jingi ban drei kat kum ke jing ang nut ke jong pat ba mangi kum kiri rang ba nilai rai bangin town o da ka way seng san perthei drivery le ni room ka ba thamai but on khot kerteng voice of the people party le ni linkot VPP bangin la banon ra e ta ka jingkala ka sinchar ka khada te ka jingkar pat ka jingi ye ki pat ba kalo wan bani shim bentalang wan bani dan bentalang haka banuran ra ya kata ka jingkala haka sinchar ka khara bat ni rendu da bas kem ka bashai baga jingjit ke jumpi ya kani ka party ka bangi la panbana haka ni ka kenti ka bamta kade ke jingjit ya ka jingkala ka bashisha ba ka bapura namar kampat judan watang si senru nadu bangiyo ela ka jongga jingkala bagi pai ba nadu bangiyo ela ka jongga jela bagi pai ba kinwan ra ya ka jingkala Dei tang hapo jela me khalia bam judon kata ka bangi ong ka tin nong way ka anti incumbency factor ti ai ken ba kani ka kenti menta ki pai ba ken wan ra ai ka jingkala ba kan nong cha ka ta ka jingkala ka pura ka jingjit ya kani ka party ka ba thmai ka bangi kula ka deiru kata ka bangi wan ra ai ka sinchar ka kharar ka bas khot ka ba khmane kata ka thong ga jingi banon ra ai ka sinchar ka khadar ka khot kani ka jingjit kan wan ra ru ya ka strong leadership ka bangiong strong and decisive ka bumut bagi nongelam ki badan ka sarkar kila ban shimi ka rai bade ban rai ha ki kep ki be ki bangi baki sarkar ki mla ban shimi ka bakum ka takarat bat ka wei ka ba ka haba pijit ikni ka party kanwan ra i ka jing songsuk kum bangilom tang I ba ka jing songsuk kala sedang ban sentuk nyo na kan ni ha ka jela ka jing nangta wan ra ru ya ka roi ka par ka ba kentup lut ya baro bat ka jingnya teli hapo ka jela kata ka dei ka bangi ngi kwa ban penbra ba ngi ba kani ka long ka khubor jong ka jingkerman ni ka chatru ni te ba ko mangi ong ni smuthu ya kata ka kom prakhat jigi pat ba ka ni ki pat ba ki ling a ki pisa ka don ka jing slow ting ka don ka jing slow artatin ka don ka jing bam yaj bet haki an ki kanun nangta ka jing bitar jigi kun samla bat dei na kata kada ni smooth shine ba ki pat ba kin ai ya ka jingkashan ka bakhlain ka jikumba ki angnu padang ngai ba mapi hang ni baro ki badon du pi smooth ya ka ni ka sur la ni ka jekran sharum shane tingim don jing arke te mo kumba ka don ka jingtho let's say haka bible it is written in the scripture mo that the love of money is the root of all evils so in the case of politics and in the state corruption is the root cause of all the problems tin mar ka takara ka thong ga ji ni kwa banwan ra ka sinchar ka kharar ka bako nin pin so thu ka ni ki pat ba baga jing bam sap la ni ka kam bam sap ka de ka daw ba ka ba prolong yi kumni te mangi ru ki pat ba nim dei ken ban pet la ni ban ya kren ya ka bor pisa tang ha ka por election ni la kren ngin sawan ra ai ki policy ki bengi ni kren nginu me kren ya kam bor pisa ka por election ka ba ki kertong ki wan trawas ya ki pat ba le se sana jar shi poja ka ba lut no ong tu ndringin wan ra ki policy ki balong sustainable lani ka ba yai kersoi ka jing ka kamai ka kaji ki pat ba don shibun ndri ko mo ong ipi ondangi la launch ya ni ka party organize u November ngin sa spell out ye kita ki programs ki policy ki mat ki bangin bu ak manifesto ngin sa spell out ya ka vision statement ka jingi kidon sibun ki jing pen kre ki banga kerpat ye phi ki prolok ba pinesha barni te yamantang nge
kani ke jingthmu ke jingi bangi khot ipi bangin shu penbana ya ka rai ke bangi don kala bayang bat kunjuru ila pensngo ya kini ki hot juga ad hoc committee ka bangi la jip bat bangin ang ya smat ban perkre kalinti kalong ka bae ne ka mongong ipi ni don ke jingai ni don ke jingai kum ki bangai kum ki kontrestan bon ki badwai nam ta ka jandri kini kisni ni ngin long ki David ki bamdon iei nri ki bakloi ben yakun yu golet uri ratba te namar kata kadau ngangek bakan long ka babakla bangin ong bo David unum job ya katma dang menta mo bat ki bon ki nyu bain ki kheben yu David de tak hadu ande kila iye ka kli jung golet ka kli jung David ki sa risa ki sa kanhoi ki sa ai buram te ngingi don kata ka jingthmu bangin yeng rangba om da ka bor pisan de lek cheki pajba ban pensngu thu ba phi don kam ban snu thu akani ka kep bangi don kam kerki ya ke jingkala kaban ai ya kaloi ke basingai nam ta kilong din ke man din tulis kala dai ka poringi bangin keniar ka keti sya kata ka jingkala amangi la shuyo snow borobor ngi jukren borobor kham tam na kaliang ki kena samla mo ni de ki kena ni de ki samla rong ba ki bangi kachibngi phai kachibngi ya ni shu i tang ka jing ot ka jingnam nrei bangin siempre ka lingkor bangin wanra kata ka jingkala bade ngam i bandon munu banwan syakmat tikani kadi ka wi kala ka bu khamtam yanga abang ye sno bagani ka party bangi don kata ka jingkermen kata kadi ka beningkong bat ka baar kadi lemba kani ka party kumbai la ongi president syakmat ba hakini ki kinjat tayo ki penai ka basawan ngin sa pensyai susu ka policy trekam ki jongi bat ka wi ka bangasukwa bangachu ai kan ka message ka kinjat ka belingkot boros ka tungi i ka jingi pat i pra haka jela ka jongi lemba ki political party ko per wi ba ila ong ba kai ka jingkala ka bangin mora kumbata ka wi ka regional party la bon plat ka regional party kani ka lat ka kabuyingi bangi di ban sngotu ba kumki nong thep bot nani kumki electorate ni dei ban sngotu i ka politics ba ngim numla ban wanra kanu ka jingkala la dan ngim ai ka mandate ka bakurai ka wi ka party kumi ba baskem spokesperson jungi la ong ba ki bon ka regional parties ki ban hari India bro ka wi kinda pe ka nuksa ka jungki bali bakila ban wanra i ka jingkala kedai baki briu ki nong tap board baki electorates jongki hi kila snutu bakinda ai ka mandate ka bapura ka bapaka ya ka way ka party ka accountability ka don ka jingkit clear ka don but ka shock ki pai baru lada ka ni ka party kam abang ki wanra ka ni ka party ka mandate la ni kata ka majority lada ngimla men perform udai upai ba u start u banwengi ka ni ka party ru shuru kata nganut bot ong hakani ka kenti ka banta ti kani ka jing launch ku jongi kini ka party ru ni wan da ka jingkermen da ka jingkentu ki pajba ki nong song snong ki ki pajba jong kani ka rim khalia ki jongi ba tong ni snok ti no nang ni syakmat ba ngim la shu ban keno inu namar ha ka ba khaddu hi lada fi bakla kamot sadon ka repercussion ki khon ki kiti ya ka pateng ka banang sawan nang ni syakmat ti kani kalat ka kabuyangi bangin shimi kani ka lingkor ka bakya ha ki terpeng ki jongi bangin wanra eta ka jingkala namara dangi feel ha kani ka kenti ka momenta kumang isu ong no ho arpulai kamod hanga hi ka jingpet jonga shimet him numla asu man recover kamod kala adir ka poringi yin yele stang bat no ti kata kani ka jingkali ka banga ngabu haki para pajba jongi ka iet ki para nong snong jongi ka iet ba kani kalat ipi bapin wanra e kata ka jingkala tongin isnok tila tawan chakmat kamtam ki khon samla gi jongi kan thai ba chinram to na ye ochu haki yeng nani haki jakak ba phidan wan chakmat is not tilang but ni be a part of this change kum balongi president jongi na lumne ba kani gadi ka kabuk ser kala yengi bangin ye dorren kat lang ba kani change we will make history together so to say di kani gadi ka por ka ba kala biang ingi hakadi ka por na marba kumbong i president menangi don kam leader ba klan ti kani kadai ka ya ka kenti ngi bangin iba highlight ngi bangin yo ya kata ki leadership but in penmi ru ya ki second lines of leadership nang ni syakmat dai bangin bat ya kata ka power haladi nani iba arden in control ma i ya ai prokhoi nganget bat ngiyeng ha ka nongrem ba kan ni ka party kan train kan penikai ki second lines of leaders ki banwan nang ni syakmat nang ba ki samla ki jongi kin snutu ba kin wanrung agni ka party kimdai baki shuwanrung tang baki dei wanrung agni ka party kin yo ka training ke jihikai ka boper khnang ba kin la wanra ke jihikai shaki constituency shi shnong baki kidan ba ki kin dei kita ki future leaders jongan state